iroi try te pet kene ini dan shnyu shu te andre ipedan kam de gini kita wai jongi te pet mentapat ila sedang mi kumne UEM la sedang mi pe ila pai kini ke message nga kumne te ila kemen siapa hi namar ba u blei ula sedang ban pen kiai te hooj wal da impat yo ka jing kia ka bajana henry la yu iken ya ka juba bat pet pi kini ka ayu wat kinyo mat ru I ong ba don shure te henry lang ba kini ka dawai unyu mat lami bat ke kli jong iru ai ngu utrai pet menta la sedang mi kumne te ngala ong hi ba in ta minot bahana marba mangaling asimpor lagi hadu laisnem te bangan reben kumni gambar ben menta bat hadu menta ngadang penan kambeji te don hi gini pat ki brio ki ba ayu hi don hi gini ki brio ki ba ki klem penan kam shure na marba ki klem hap shu hi re te henre don pat ki bahap yai penan kam ting ai ka purom sha ublei te ini ila ta la shisnem yai sha bet henre don pat ki brio kani dan pat kani di basen maki shanga ngala shi forward na ha kani ka mobile jong ini ibasa hang ne kan bangan yo ban pen te dan pat kibriu kita tang riu benai kita tang lai benai kila thaj no ken kim kwa surate ban ayu kim kwa sure ban ta te kumnu ken kin yo e ke jing khia te han re la da ki yai ta la da ki yai minot te kamon kami be hi mi be namat ki pun kila mi bat ini ruis ngo komen shibon I dang yai ta be hadu banta te onda larben bahala shai te sapet thu ken da de bandang ta ru de banta te la da de ban I ru pet thu la da klem hap shu klem le shu te le da e ru te henre la da par ben baha la da yu I bu hap hapanan kam ru bat ki tu powder pen senge jing hap ai te ka ya rap shisha hi kani ka pniang mishnyu te kini ki ba ta kani ko pnyang mishnyu kidon ki ong bakong ni la ta kani ko pnyang mishnyu te umi bahau snyu ta mo hap hiap an penin kam bat ka bat u powder pen senge jing hap la ne bat u hena bat u powder yong la ne bat u powder pen senge jing hap te kani ko pnyang nyu li ru ka ya rap hi tang ba hap ya sha ken te ban ya ka pen mishnyu le dang kham suk u nyu li te namar ban pen nyu snyu ka simpor ba han ban pen khia u nyu li pat shisnem la yo hi ke jing khia te ban pen mi snyu ru ta arta yo la mi han reban man dapat baro ko ke klik kan simpor kan pe ini la ta man tala shisnem ini im dan snyu re ngaba yong klik ka sngo wet dei ta ka khmo changa tamba to blen pe khia no hi nga te ini I yai ta bat I dap ru da ka jing kemen te han re ki don pat ki basu kwa ban chu khia no man ta ten khia shi ken tingi ai ki dawai penja nyuli ngi ai ki hena ka sabon sa ikmat ka babes ka dawai pangmat ka dawai jakta tambada shimi ka dawai jakta o ka dawai pangmat hap shimlang ba ka dawai jakta te u shampoo ru u bes dan chemical shure bangala ai bon ki khamban te ka ngatil ding penen kam betang ka shampoo te dan pat ki bom yo la penen kam tang ka shampoo te ki sa chwa dang to ka sabon ba at pho ting ka ban pen kho ye ka lati ki pen bha pat da uni u shampoo te ka bes bha kini ki dawai ki bangi ngi pen mi hi nang ne te kini ki ba bom long ra ban ta hena ba ka khli jong ki kam long pi penen kam da u jing di ka phnyang nyu le bat ka snat pa ka shampoo ti balong pat ban ta hena te ka shong ka mon pi dak pi kwa penen kam bat u jing di ru un kam kloi te da phim penen kam ru ka sa ha pi te nga tengah penen kam lut hi baro khot bat nga yu I nga kam yo jubab kloi ki balawan kendu I nga mar khmat ki yu I dala ko jong khmat te kini bom penen kam hena te u jing di phi penen kam ba hi kam tam ki shin rang te le ran man ta hena ba ulong rong sao kam to te nga ai ka purom sha ublei ba ini ila long kumni namar imdan snyu re la nang dap ka klik ka jong I te ka purom bar khot nga ai ro chau blei te ro itrai